Minta kesengi ke Praterik Unai Lur ke Executive Committee ha ke jengelam jong UCEM ke KHADC kala penlong ya ke jengelang bat UCEM ke Hima Melim ringkat UOC ke Cantonment bat ki officer jong ke Tenat Enforcement. Ya kate ke jengelang la penlong ha conference room jong ke KHADC. Kamat ke balai keren ha kate ke jengelang ke long ban pentikna ya ke jengsngan ke yaudo bat ki jaka ba marjan. Hakani ke jengelang larai ban donno ke jeng pahara ya ke yodo ringkat ki jaka bamarjan hakaba ban pahara kin kentup ya ki pulit jong usiem ke Hima Melim ki pulit enforcement bat ki pulit ke cantonment. Jadi negara ba jasa council ni yang sebagai pibaro ki para war ani ni dan ni am juga trade i ba western tani den do bar pijo untuk sekretari jong ni ba dipek ya ka market i ba HLCM. Mentera sini nak yang jong ICM ialah khot ia kenika jinyalang kemenggap ke join meeting ada lang ruki ngikmat nak Hima Melim dan di Pak Im bat ki menteri nak yang juga police department kilawan OC juga cantonment dan kan bagi ketemu ki officer bat kemudian ki officer ini nak enforcement berka kam ke mahmat ayat meyakan kadai kabai bakaj sungai mo jong yudu. Jadi yang dikisni kita berada pada dengan kesoka katu mantan ha mantan pendiang ya kayudu dan dengan masuk komunik mo ini iu bangidan kayeng pakidulan atau kayeng pat kamban kaji sungante waktu orang kabamon kita mereka sendiri ke orang kabamon tidak kalian tinggi ke council ni surun ke sokia tentang ya habdin meni ki bon ki pat ba kilo kami ki balik kayudu ki tu ya kata kaji sungante kayudu wat kau nak kaji sungante jengka yudo kadai nama kaji jelek no jadi beri ki badi drugs ki ba syong kalenti ki sengkian ki bawa ke por min step ru ke por bawan ki pai ba beli ke dukan kam ki di jor ban por step ki syong ki beri ba ni ka kaman rak tan kondu kaji sengai tinggal yo banyak time ha beri ni ke kam nak kalian juga polis department kalau ai jenggot nak kalian juga Hima Melim kalau ai jenggot nak kalian jengir nan ba jeng siam bat ki am kila ai jenggot hari kejeng ai jenggot jeng ki ni la kot bangen form nak kanja operation team mo ketika operation team ka ban kentup ya ki officer ngini ne po district council ta kindan du na po ka police department bat menjuru da ka Hima Melim ki kam baro kenika operation team kan syong kin syong no la sha di sihi bakenya perkan ki kam bakin tray ki kam bakin nek namban wana ga jing syong sngai ani yudo bat ka ba ka bang ya pesngi ka long ba nakle kenika operation team kan don ki kenja patrolling mo kena kejing yard ki babon ki bentai ke yudu khantam me ki pon step te kala don kejing uot ba war ke pon menmet no khantam menmet don ki brio ki ba submit yudu atau dia kejing submit yudu nak kalian joka council kala panjing syah nak kalian joka Hima Melim lagi don sisah nak ki brio ki ba submit yudu nak kalian joka Hima Melim ka pentip sengi pagi ton hi ka tu kan ni ki dukan mat kini kila pan jengbet nak kalian jongka Hima baket samit yudu dengan bakadon ka jing we ke jing peluk ka yudu juga dukan ka baki bu ya ki gas kini ni la ngi nak kalian jongka konsel pan ba ya kini ki samit yudu hadi ba kila yo jengbet nak kalian jongka Hima ki di ban ai no di ID card kena ba ki pat ba kena kini we ke kampus yudu ada ki lab ki pri ki bam dan ID card ada ki bam samit yudu yang lab ba kata ka jing dan ki ID card tang le ka lu ka beri ba jing jelai ka kiat yudu nak kalian jongka test konsen ngelapan jeng shan nak kalian jongka Hima lakat shan bakin dikiat yudu nak kalian ke Hima kelap pau Hima kam judan kena jeng ajeng bet ya kini kena ban iki dukan tapi ban dikiat yudu dari kidan iki beli ki balik ba kunta nak kalian jongka di ka jelang yang IT baik akan ka operation team bahkan sim ya kini kena ki senja nak ban khanglat iki du ki kam ta an ki beran yudu tidak seiba toni mo kam ada dia dia nila form ni ka operation team nila ai boriki ba basale sisngi kinya donno ka meeting ka baning kong jumki bakin kumnu bakin kin pentulun ni kam ti ka deadlines ka bangi ni ai ki ka dei ba la kumnu ka te ka siding kong ka bansawan ka monday ka bansawan kin sedang no ikani ka patrolling ka jumki ha po yo ti kani ka tayong nila ai boriki bakin penbiang ya ki jingdon kam ki jumki namar kumbala pensyai i ba puel mentan ya kaman force ka jongi ka don hadu prapu laingot hadu prapu khandai ngot naka liang jong ka bapet ya kayo hungtei naka liang ka containment PS ki don aku laingot ki man force naka liang jong police im ki don du lai pesan naka liang jong ki enforcement department jongi ha po district council ki badan duty hayo ki don arpu san ngot
but in charge of containment i thu ba kidon ki CRP ru ki ba attach lang bat ka containment but kini ki CRP ka strength ka jongki ka don rumot ti man ba kidon ka duty ka mut kini ki CRP kini don ringkat lang bat ki pulit na po containment ti kani ka total man force ka jongi ka ba dei bat katika yo borok ko ka dei prap khandai ngot tingila ai bor kani ko operation team bakin chok out kani ki plans manu bandan duty men step manu bandan duty men sngi bat manu bandan duty men miet ti let's see by next week pila ay tip hi ngin saya tip hi mengi borok kumnu kani ko operation team kan operate ha ka dei bat ka safety and security ha ka dei bat ka yo kam e kom bila pun syai mentan ka concern ka jungi ka dei ki drugs bat ka kiat do ha ju ko por ti ngin scam ba kani ko operation team ka bangila form mentar sni kan wan rai ka jing shong singan yang sa sisin ha ka lek ka wan jong ki nong shong yo boding kong bat ba ar ki pai ba ki balik yo ti kani ka arrangement ka jongi ka shulong no ba ngila ai bor ki wakin le ti subject to jing ekran mo nang ni shahmat le si yo ki dam don chu kinu ki bala man ai bor ti ka wai ka bang shu aman pentep ba hadin bang ekran man ta kasni ni syamba ka lumjing jiri police station ru kadon benta ban pet ya ka security jong ka yo ti jai bangim don representative na po lumjing jiri police station man ta kasni nila shu IT no hai officer in charge jong ka containment ban brief ya officer in charge jong ka lumjing jiri ya ka ki step forward sang ni sakmat ka bang ingin le ka bai dei bat ka operation team timno ba het ya ka operation team lanong ibade superintendent jong ka enforcement nang ni na po district council ba in shimti ya kaban chok out ki programs ban ai ki routines ki badai ban ai but ya kaban task force ni la thungi ba lanong kum I head jong ni ko operation team ha bai dei bat katika safety security ha po yo kemudian ini iba anu des bakla anu ini arngot na kay malim arngot na ka dum di police station bakun julu na ka cantonment ki kinya shong kinya perkhat ye ki jingkan kam bak ke ka ba kisam jing e ne ke ba kani ka mesti kan kot na komtu de kini ki jingkan kam kasawan biang sa ka council ki jingi ba ICM ba kani ka operation team ru ka kan kum ka jethu jom si cantonment kan long tengah po yudu ma kan long in around ka yudu de kum ki than thamyo molong ki than bimola ki ajmar ke babul ha ki ba spot ki drugs te nakale ni kerban hi ba kan ka operation team kan terima hadir ba ngili I barok li ya ka jing jele jing doktor ngemi kan to dok li der ki pat ki kam le se ki ba kini ka operation team kan tre khnang ba ki ba la jing ki ba yo ha ken smu snai te ka yo du ka yo jung yi upai ka si karam de bale bukan long kum ta te lung ba juga ta pat ni scam bang wan ra ki ba kham ha ki ba kham sha hi du ba la dan ki pat ki jing kam kan ka team kan sa report ka council ka jung yi no ba si ba ni se kan biang tung isu thu ba ni jing yo li hat bobun mon ka si kan dan de di sak klok plaru tu pi inen tak lang ba jong ni dan ni operation hatu kot no kan ta kin chok ma pisi me kin chok at fa kan ta ne bukun ta de kita kan tadi ka operation team mo ni na IT ki bakenya sna ka ta ka ni patrolling la ka ban step la ban masni ba la ban dei men miet ru ka chong ka jing pendek ka chong ka jing pendek ki chong ki kini ki patrolling kani ko operation team la ka pha ki patrolling am kan dei bet ka shift system bet mot banu badon duty kin don duty na do step hadu masngi hadu janmiet bat men miet bakin don de jong ki team be kam dei ka ju ka team bakan man ni kan patrol ka yo 24/7 ka ta long impossible and dei ngila ada batha eki bakan don da ka jong ka team da ka shift be hatu pi kan ngam prap kunai man po pi ka biang phe pa ra ka yo ki khap yo biang tu biang mo ndai ni dei ban persiang kat ka bangidon ka manpower na ka workforce ka jongi ti aila chua ni dia persiang kumbi ong I ba puel mentan da kila ban ai ka report within shitayo ne shi banai ka ka kila shem ne ka kila la ban te la kam ni la ban pen thamai shu da ka long kam da ka don kam nangi ka district council bangin ye tho shi ka government ru ka bai dei bat ka manpower ru da si la ban ye tho mo ka bai dei ba kata